Kumno ba phin pynneh ujuh u email ynda phi la bat noh da kawei ka mobile ba thymmai. Te paralok, peit ïa kane ka video jong nga haduh ban da kut mo paralok. Te shuwa ba phin peit ïa kane ka video jong nga, nga kyrpad ïa phi sngewbha ba phin ïa subscribe, like bad share lada phi dang thymmai ha kane ka channel jong nga. Te tang kumta. Te paralok, mynta ale ngin ïa sdang noh. Te nga ïohi ba bun bah ki paralok kiba la use da kawei ka mobile thymmai, ïa uto u email barim ki klet noh bad ki ynda la ïoh ïa kato ka mobile thymmai ki use noh da uwei u email. Hynrei ïa uto u email ba shna naduh mynshuwa ki bret noh, ki klet noh. Te kaba pynsuk ïa phi paralok, mynta khnang ban pynsuk ïa phi ba phin pynneh ujuh u email jong phi. Te paralok, mynta peit ïa kane ka video jong nga haduh ban da kut. Te paralok, kaba nyngkong ïa phi, hashwa phin log in ïa u email barim ha ka phone kaba thymmai ka jong phi. Te mynta click ïa ka email jong phi ha ka phone ka barim ka jong phi, mynta phin click ïa kane ka email. Kumne phi click ïa kane ka email. Te mynta ynda la mih kumne phi ïohi ïa kane ka profile hangne, phi ïohi ïa kane ka dur profile hangne, phi click hangto ha profile. Te mynta phi ïohi ïa ka email ka jong phi. Te kumno phin leh ïa kane ka email, phi hap ban thoh ha kato kawei ka phone ka jong phi. Peit, une keiñ u email, phi ïohi. Ngan pyni nuksa ïa phi, une keiñ u email. Tang ba nga hangne te ngan pyni tang shiteng namar lada pyni full kam ju long, namar lehse don ki briew kiba sniew kin sa track ïa u email jong nga. Te mynta ngan tap noh tang hangne khyndiat. Te sa peit ïa ka email jong phi hapoh ka phone ka jong phi, phin click ïa kane ka email. Te phin leh kumne, te phin sa thoh ha ka phone kaba thymmai ka jong phi. Te mynta paralok, lada phi la klet ïa u password te kaba shem jynjar ïa me, ïa phi mo paralok, namar u email lada phi kwah ban change noh da uwei u password, la wat lada phi kynmaw ïa u email, hynrei lada phim pyndonkam shuh ïa u phone number te ka la pynjynjar keiñ ïa phi. Te wat la katta ruh nga don hi ka trick ban pynsuk ïa phi paralok, la wat la phim pyndonkam shuh ïa u phone number. Te mynta lada phi dang kynmaw tang ïa ka email, hynrei u password phi la klet, u phone number ruh phi la jah noh. Te mynta kaba pynsuk ïa phi paralok, mynta peit bha ïa kane ka video jong nga, sngap bha ïa ka jingbatai ka jong nga. Ngam pat da long uta u briew uba nang haduh katta katta, hynrei nga shu ïathuh, nga shu pynshai ïa phi kat ka jingïaid lynti jong nga. Te mynta phi click ïa ka setting. Te paralok, phi click ïa kane ka setting, phin wad ïa ka Google. Te mynta phi ïohi ïa kane ka Google, click hangto. Te mynta ynda la mih kumne, mynta ynda la mih kumne, phi ïohi hangne ha kyndong, peit bha, peit bha hangne ha kyndong, phin ñion hangto. Te peit, nga hangne nga don ar lai tylli ki email. Te mynta nga mut ban change ïa kawei ka email kaba la rim bha. Mynta ngan change ïa kane ka email kaba la rim bha. Kane ka email jong nga, nga kynmaw tang ïa ka email, ïa u password ruh nga la klet, u phone number ruh u la jah, te kaba jynjar ïa nga ban change direct hapoh jong ka YouTube. Hynrei da kane ka buit ngan hikai ïa phi, ka lah hi ban pynsuk ïa phi. Te mynta click hangto. Te mynta phin click ïa kane manage your Google account. Te kumto phin click ïa kane ka security. Te mynta phi ïohi ïa kane ka password. Phi ïohi ïa kane ka last change jong nga naduh u 22 tarik November 2018. Te mynta la slem. Te nga la klet ïa u password, hynrei ïa ka email nga kynmaw. Ban log in ha kawei ka phone ruh ngam lah namar nga klet ïa u password. Te lyngba kane ka buit ka idea ba nga dang lap mynta, peit bha paralok. Peit bha. Namar une u email jong nga, u phone number u la jah, te nga kynmaw tang ka email, bad ïa u password ruh nga la klet, te mynta ngan change noh da uwei u password. Te peit bha, mynta phin ñion hangto last change password. Te ap ka dang ïaid. Te mynta hangne kan sa wan ka screen lock lane ka pattern. Te phin hap ban plie. Te mynta hangne peit phi ai kumto, ai kumto. Te hangne nga hap ban thoh ïa u password ka jong nga. Te mynta ngan ym pyni re u password hynrei phi sa shu thoh kein ma phi, phi mut shna password aïu. Te mynta sa copy ïa kane. Mynta phin ïoh kumto sa copy. Sa thoh hangne hajuh. Hangne harum ruh phi hap ai kajuh. Wat nym pynpher, phi hap ai kajuh. Kumba phi la ai hangne haneng, hangne harum ruh phi ai kajuh. Te ynda la dep kumta phi hap ban ai hangne change password. Te mynta phin click biang sa shisien change password. Te mynta hangne phin hap ban click hangto. Te mynta ka la long, phi hap ban click biang hangne continue to your Google account. Click hangto. Te mynta ka la long. Te mynta phin peit ïa ka email ka jong phi. Phin peit ïa ka email ka jong phi. Phin click biang ïa kane ka app jong phi ka email. Hato ka la wan ne em kato ka mail. Te mynta phi ïohi ïa kane ka email jong nga ka la wan. Klik. Te mynta phi ïohi kane ka email ka la wan, ka la pynshisha haba phi la change ïa u password. Te paralok tang kumne ka la biang ïa phi. Te paralok sa thoh bha ïa u email bad ïa u password ha ka, thoh ha ki kot ha kiei kiei phi lah ban buh bha khnang ban ym jah. Te ynda la leh kumta paralok phi sa pyndonkam ïa une u email, ïa une u password ha ka phone kaba thymmai ka jong phi. Namar nga i ba bun ki paralok kiba phah shna email ïa nga ki ong ba pynshna lem ïa u email namar nga la bat da ka mobile kaba thymmai. Te da kane ka buit ngan kaba pynsuk ïa phi, wat nym pyndonkam ar lai tylli ki email, phi pyndonkam tang u juh u email, bad sa da kynmaw bha ïa u email. Ynda phi la bat kawei ka phone kaba thymmai te phi sa pyndonkam beit u juh u email. Te paralok nga tharai don hi na pdeng jong phi ba la sngewthuh ïa kane ka video ba nga hikai ïa phi. Te paralok tang katta hi, khublei shibun, nga tharai don hi na pdeng jong phi kiba la sngewthuh ïa kane ka video jong nga. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka next video.